Nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba sngewtynnat ban peit ïa kane ka video ha kane ka channel. Pynthikna ka Real Madrid ban soi ïa une u striker ka ri Argentina lada u kloi ban pynïasoh sha ka club. Bad artylli ki club na English Premier League ki ïaknieh ïa une. Katkum ka report na ka Transfermarkt, ka Real Madrid ka la pynthikna ïalade na ka bynta ban soi ïa une u striker ba dang 25 snem ka rta na ka ri Argentina bad kumjuh na ka club Inter Milan, u Lautaro Martinez. Kumta ka Real Madrid ka la pynkhreh na ka bynta ban soi ïa u Lautaro Martinez ha kane ka aïom ïalehkai kaban sa wan ha ka dor 70 million pound. Shuh shuh ka report la ïathuh ba ki artylli ki club na English Premier League, kata ka Manchester United bad ka Arsenal, ki la phai khmat sha u Lautaro Martinez na ka bynta ban ïoh ban soi ïa u ha kane ka aïom ïalehkai kaban sa wan. Kum ban shu pynkynmaw hangne, u Lautaro Martinez u la ïoh thep haduh 21 tylli ki goals bad phra tylli ki assist na 47 tylli ki jingïalehkai kaba u ïalehkai na ka club Inter Milan mynta ka samoi. Te paralok, tang kine ki khubor nga ngeit phi la sngewthuh, ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka video. Khublei shibun.